According to him, he had slipped and the girl was close to him. He had pulled the girl along, dragged her while slipping, for which he has injury marks on his feet, and the girl drowned. Out of panic and out of confusion, he placed a stone on the body of the girl child and went home straight. Uba Wiwex Im, Superintendent of Police ka East Khasi Hill District, Ulayatu ba ukna khatlaisnem ubadai ubasa marjan bad I hybrid in sapira lengdo maunai hanora ulukubur ba ka jingklatno jong ini I hybrid kadai na ka jingsentuj bad hap ha ka kabadon ha ka ying kabadangshna habakren syakilat pathai kubor uba Wiwex Im Ulayatu ba halor ka jingsha penyap I hybrid in sapira lengdo maunai saus nem kerta na nongra nonglumbrei ha ka khat sau trik unailur arjar arpeusan ha renja police station kalayo jingtim na ukpa jong I hybrid in sapira lengdo maunai halor ka jingja na du trabaje men step bat hakani kasngi layo I khatdu ye ini I hybrid ba idang lekai hapo ka baranda jong kani kaying bat haba kilasem ba ilaja kibriu basa hakani ka caka kil pelong ya ka jingwat na kaliang ki pulit kilalej hier sya kani ka than bat pelong ya ka jingwat hanrei omsem lala banyo hanrei dei khat santarik unailur arjar apusan na kaliang ukpa ulupentip sya ki pulit balalap ya kamet jong ini hybrid ha ka wei kaying badangsna kabajangai chispa metar na kaying ba isa haba ki pulit kilej sya kani ka caka bat penlong ya ka jinglum ya ki sakhi sabot bat ye kamet la rakno shanikrim hospital banle ya ka postmortem bat la register ka kes bat la thaw ya ka sit kabal pelong ya ka jingtok ki bat na ki sakhi sabot ki babiang ki pulit ki la rakno ya ukna ba khatlaisnem ubadai ubasa marjan bat I in sapira lengdo maunai ulong ul benrap ha kabalara ya u sya kachal welfare committee ban penlong ya ka jingtok kit uneu khna khatlaisnem ulukubur ba ha ka khat sau tarik unailur arjar apusan udai mau ubalara ya ini I hybrid na jrong ka kanro ing bat yalam ya ini I hybrid sya kani kaying badangsna uba uwek ule thu ba kat kum gajing thu jong neu khna haba ulupoi ha kani ka caka ki jat jong u kilabit de kati kumta ule yat sya kani ka caka badon batmu ban li saj ya ki jat hanrei namar badon ka thliu hapdeng ka kanro bat ka caka balang ule kum sentuj syapo ka caka badon bat yo kum tan lang ya ini I hybrid namar ba ini I hybrid idon hajan bat u hakani kecing hap jong u ulam saw ki kejat hanrei habaki le hap lang haka ulusem ba ini I hybrid ila hap lang bat klem khi shu bat kani ka pelong ye unu khuna ban shifting bat kumta ulusem ye umau bat bu hajrong kamet ini I hybrid bat li phai saying bat hadin kat tokat nepor uluwan phai bat ka kemi jong u saying jong ini I hybrid bat lap babaro ki bahaying I hybrid kidang ye wat ye I kumta uru uladon bentalang ban wat ye ini I hybrid ulong uba sim ulayatu ba ha ka jingtok kit ka SIT leshemru ba uneu khna uleshu thau khna halor ka kali Scorpio rongyong ka bomdon number plate bat kibriu ki bada durkhmat namar ukwa ba ka jingtok kit kan ya chakawai ka phang nakaliang ki pulit kilayo ru ya ka postmortem report bala kreu ba ka jingkhlat jong ini hybrid in sapira lengdok maunai kadai na ka jingam ha ka bat omdon kanu ka jingmong ha ka met ha ini hybrid bat ka jingkhlat ini hybrid kalong ar ka saw kunta hashwa banle ya ka postmortem bat kani ka pau ba ka jingyap ini khna ka jia ha kani ka caka omba isya penyap ha ka wei ka caka uba Wiwex Im uong ba halor kani ka jingkam jong uni khna hi ka sit kadang penlong ya ka jingtok kit ka babnia bat ye uni khna la rakno sha juvenile home